Yo ban test ro ya ki protocol jongi ki bangi di ban le ki don gi jaka ba ni bangila ting ba yo ki poi ki quarter ki ngi yo ban pen evacuate gi brio ha jo ko poro kan gi don gi post jongi MECL ngi yo ban pen lip no ka ding te ka kalong ka biang ba ka exercise ka to te kan ni ka pani ya ka jing long ready jongi bangi ya kanu ka disaster hi as a district, as a team, ni laban face. Tapi biang bah bakaya habat kanika April bangi liam taksi. So overall, I think kanika experience ya bro iki officers, iki kamtam jongi police, jongi home guards, jongi fire service, kalong ba biang kila sutho, kila yo kata ka jingmentoy, kaya ketika main ka learning hi ya bro, bandaton kanu ka jingja, kumno as a team bangi bro ngin report, siang to jaka kumno bangin yang tackle lang. Ngai khoblei hi ya ka district administration mengiyo kan organize kanika event metaksi Richmond.